Ni kedai kedurasyan Meghalaya beripedang subhai pi baro syakatuk kubo mentekan miet syaban paj kubo kibubnya ini pechwai kimat berkongsan. Lek tep kerteng ukertong ke UDP ubak James ban basai moj banyak aireng na maukar pentor omkra. Kento ukurtong ke UDP na meliam ubak Gilbert G. Lalu bagakong Aiban Dublin L. Nonglait ke kertong ke VPP na meliam kedai ke Banabar Constituency. Letap kerteng ukurtong ke Kongres na Nong Thamai ubak Alan Victor Lingdo Mentagasngi. Bat arngut ki kertong ke NPP ki banyak hun hak election MDC na ribhoi ki lalek tap kerteng Mentagasngi. Di kubo ki bubnya ubak James ban basai moj u kertong ke UDP na maukar pentor umkra ulapan pau ya kejing sngokia halo kejing pendonkam ya ke bor ke pisah hak ne ke election district council ke ban Salong Shen. Abai kran hadian beladap ban tap kerteng Mentagasngi ubak basai moj ubadai u MDC berim jong ke constituency ulapan ken mau ya kejing jah hak election beladap hak bagi kertong kila sam da ke pisah ki pajba haswa ke sngi tap vote. Nakaliang jong u ulapan rem jori ya keni kejing le jong ki katu kat ni ki kertong ki bala persang ban kro ya kinong tap vote da ke pisah. Ula banjur ba kajing job da kajing le bom hok ke pelong pat ya ubriu ba onom la ban ai kajing syakri ke bajanai syaki pat ba. Last election le singan you to EP ibri ke pai perkhat ngang dia pentai ke dia nak tahu jong kepisah. Mulai ban len nya kata ka pertai kal ibro koi badan kita ki basyabat moh kajing sam pisah ting miet. Den rei mentangan you to EP ngatengam jupen mlien pisah. Nadu mencang asungu ai khubele ye ki priyo jok mo khar pentor konsulsi ki bom jumlien ban ai pisah banong nan buat ipi ai pisah nampak julap buat haduk mentaro tak mensim siram ke joki kita di habaki kimpan nga ke pisah di ngaru ngan job ngan tri khot gen ngan tri kat kum ke jingkwa jumki. U kertong ke UDP ubak Gilbert G. Lalu uban yakun na meliam ula ong baga kertong jong ke VPP ke kong Aiban Dublin Lingdo Nonglait kedai ke Bria ke Banabar Constituency. Abai kran bikila apatai kubor hadian bula dep ban tap kerteng banyak aireng hak election KHASI Mentagasngi ubak Lalu ula ong baga kong Aiban Dublin kamdei ke Traishnong hendai kedai ke nong shnong jong ke lau sotun ke bahab halaban mau prem constituency bat kamdon wat tang ke vote ru hameliam. Ulakan tu jori yakin nong tap vote ke meliam bakin jet daki kertong ki badai napok ke constituency lejong. Ubak Lalu loong ba udon kajing sngaus kem ba unjob bat yo shibun ki nong kershan namar ba u MLA berminta ubak Roni Lingdo bat kumju u MLA berim ubak Hamlet Doling ki klem yakun hakani ke election. Dah lupa kesipi lagi pernah penriu. Dah lupa na long strong kiba datang ikan kalau ndi bah. It depends hakim MDC kiba syajit ke even implement ni kita kinon. Kalau kiba kalau ada pun. Konstitusi India itu siksi dulu. Tangnya kiba keserkan India kalau lupa MDC Council kalau lupa jirun kamru. Hakim ni mas nam ada pun tang pun berasa teng hakim pala. Deh, tenrai bandong mansa kiba thamai te ke ibangan ong amlang patai. Tenrai ke kiba don ingin penek ingin bersa bat ingin nak berbahagia. Tinggal kebilti bagi ni KMC baru minta. Ane mga menuru amun ingin penek bersa kiba. Nak konsen kalau lupa deh. Ya kata kasih juga lumba juga. Uba Alan Victor Lingdo ukertong ke Kongres na Nong Thamai ula banjur lo kajing don kam ban bisha bania haswa ban pentemai ki trading license jong ki barjala kenang bakan yada ke kai ke pateng jong ki try muluk. Abakran hadian bela dep tap kerteng uba Lingdo ula penpau ya kajing sngosi halo kajing nangkiu jong ki barjala haki karkhana penmi dawilat hari lum jaintia. Hakabaya barok ki kerdan ki bahe labat daki barjala kat bagi traishnong ki yo ban trei tang ya ki kam ki berin. Uloong bat don kam ban penkut no iya kene kajing wan trei jong ki Banabar bat banjur halo kajing don kam ban plilat ya ki samla ke jela ki balala ban trei ya ki ni ki kam. Abakali syapang kajing wan yakun no jong uba penyak sing SIM UMDC ke NPP na soreng kham syawan Nong Thamai constituency uba Lingdo uloong bakan don ka jingkta namar baha ke election hi ke syong halo kajing kersan jong ki nong tap vote.
Kadai kamon ka jong ingin melak kadai ka hok ka jong no ru banwan sakmat ya kaban ya kun ya kini election lari na kanu no konsensi hi ngate kalau su hab ya pedang lut ya baro ki pawan ya kaban kun ya kini election ngala ong hi ya ki rensan yo ong lada dei barang doni ba he nganu mi sakmat namar ba ni dei ki nong kersan ki jong bar ngala ki kam ki ba i trai bar ni ba abang ya serun sereng ka kata kanam bat kaburam ke jong ki beri ki dang it bai te ngirung ini but ya kedin chat ki ini but ya kejing ya ki mati ki bai trai banya trai hi nam tau pat ba banya wanra kejing ba pat ya kejing akelah hangni ka konsensi nong tmai bro. Arngut ki kertong ke National People's Party na Ribhoi District kata uba Rangkensai Kharbuki na Umroi Constituency bat uba Jopland Sten na Mauhati Constituency kila lej bantep kerteng mentagasngi haka Office Trekam jong Deputy Commissioner ke Ribhoi na kebenta banyak hun haka election MDC jong ke KHASI ke ban Salong Shen. Yakini ki Arngut la senran lang da kinongelam ke seng ki bakentup yo MLA ke Mauhati uba Charles Marngar badu MLA ke Umroi uba Daman Bait Lamari haringkat bat kinong kersan ki jongki. Rangkensai Kharbuki, having been nominated as the candidate to fill a seat in the Fai Umroi District Council constituency, do swear in the name of the God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Ngasngaw ba hak election MDC hi ngim dan kamtan banda ya pet ya ke parti kabak khamatam kalong bangin haban pet ya ujak bin reo bah khamat namar district council hi ngim dan kata ka an ban kren sepang jing kentiap seng henry kalong baladang idon hakan uno ke parti ru ka syong hau breu habang idon ka thong habang idon kamon ban tre na ka benta kari bat gajaj bin reo ke jungi kata ngasngaw ba kaseng kamda ngim na bu than khamat henry kabak ngibu hi kadai na ka benta ka jaj bin reo ke jungi. Sangut ki kertong ke Indian National Congress ha Ribhoi kila let tap kerteng mentagasngi na kebenta ke MDC election ha KHASI Hills Autonomous District Council. Kini ki kertong ki long uba Victor Rani na Jirang Constituency, uba Rocky E Marwen na Umsning Constituency, uba Mickey Douglas Im na Umroi Constituency bat uba Lawrence Nongrum na Nongpo Constituency bat uba Dominic Minsong na Mauhati Constituency. Hakani ka jinglet tap kerteng la sanran lang yaki da kinong elam jong kaseng bat kinong kersan. Penting ngala job ane ka konsensi berhane ka kenti mentah te ki klem asu ka tiket NPP te ka dal tengam nong tip re ki maki hi ki tip te nga kum ki pajba ki shania yang nga ki ong ba piap ya hi babu te ngaman 7 wat tiket naka Congress wat mentah kene kenti nga yang kum candidate naka Congress party na ka jing kentu jong ki ka nga yang hande da nga plu jung mut chobat ki yong hai pidai ban yang biang bangi don teli wat pi te dam da ka don jing sania na ki ngam not ban yang te de na ka jing support ki nga yang ta khwat jong pi Setang sausngi hashwa ban sekut no ka jing tap kerteng ha election jong ka GHADC apsan ngut ki kertong na ki seng sain perthai beper bat ki kertong shimet ki lalet ban tap kerteng mentagsngi na pleng kini uba Thombor Shiwat ubadai UCEM ka GHADC lalet tap kerteng kum ukertong ka NPP na pra mudob ladang constituency Ushiwat ulaong ba ka jing kun ka long ka bakham juat ba uhap ban tre shitom ban yo ya ka jing job uba shiwat ula penpau halo ki jing don kam ban penklan ye kitnat jong ka council ba ban kentiu ya ka song pisa jong ka council halo kamat jong ka jing itu no ya ki dorbar kur uba shiwat ula pentikna ba ka ne kamat kandang ya chakmat wat la kala don ka jing slam na ka daw jong ka election kam teh kamu juk pun kreh lima hak election hije nga hak jing long ke nga tam juk kin stinya le yele kat wan le hanrei kamu man kat te tan kat kamu pau hi bot ke jing yele wa nga ta man ko strip jing yele mas men te kat was nyau ka mas men ta hap mboy thong mboy tia mboy dem de hap kreh tang e bai wa yo dikina fa jing em kam yong iha council go nang kong hi tamot to komon pun klan yagi departemen wo respond le pun klan yagi resources yang ga council hap em gijing penggela wo pun klan kanang wo yo yi dap ubiang le yo em gijing mi pun na ka council hi MLA berim ke Nongstony uba Macmillan Bersat baru MLA bamenta na keseng NPP uba Gabriel Waklang kila pembena
bakin ai ke jing kershan ya uba adresar marngar ubadai ukertong ke NPP na kebenta kini ke election MDC ke ban selong nanong ston. Abai kren hadin beladap tap kerteng uba marngar ula penpau ya ke jing ngau scam ba un yo ya ke jing job bat ong ba un setrai met bat mensim ban penklain ya ke district council. Agawai pat kaliang uba ji Ningstar Marthong ukertong ke kongres ru ulawan ban tap kerteng mentag sengi. Habai keren ula ong ba usyem ya karai banyak hun yak ni ke election na kadau bagi pait ba ki don kam ya unong elam ubala ban keren halo ka jing e jong ki nong shong shnong uba marthong ula penrem halo ka jing pet sengno jong uba Gabriel bat ong ba untrei na ke benta ban pen urlong ya ki mat trei kam jong ka seng congress bat on pen klain ya ka 6 schedule bat ya ka song pisa hapo ka KHADC ngami badan sirni ka kondisi benta kena ke lempung sain hima kumunong hikai aba dau ba kelong bangayu i ya ka jingdok ka jingjinjar jong pai ba jong ka constituency nong stoin borok way kumta don ka benta na ka benta ban yakit ya balam ya ka khia ka shon jong ka constituency hi borok way ki nong shong shnong jong ka shnong shakoi kuna kilabu da ka jing ujor lo ka jing pendon kam baklai ka skim RIDF jong usnam ahja aphuai ahja aphuar kabalayo na kanabat hadien bakilayo ya ka kaipot jong ka RTI kabalai da unong shong shnong halo kani na kaliang deputy commissioner ka Ribhoi district ulo batha ya majestor banle jurep shakane ka shnong banlap ya ka jing shisha halo ka jing pentrei ya kani ka skim habai kren bat kilap thai khubor uba Barnabas Maring ula ai khuble ya ka office jong DC ka bala shimkhia ya kani ka kam bat khmi lenti ba ka shnong kan sayo ka jing bishar ka bahok hakawai pat kaliang uwei na kinong shong shnong ubadei unong yo mentoi na kani ka skim uba Jermel Makri ula penpau ka jing persha halo ka jing slam ban wan jurep bat keno ba urang ba shnong ula pendon kam bakla ya kinong trei na kaliang kinong shong shnong kila berngam ba kinyai beteng ban pelong ka jing yakhi lada ka jing tokit kam penhun yaki bat kimyo ka jing bishar ka badai hok lang ba ka jing simkhia jong EDC ka jing pha bat jong iban wan inquiry kumne kin sale ya ka ba dehok bat ya ka ba bhae bat ya ka ba shai ba kin long inquiry ha ka ba long ki ba dehok ban yo ya skim kamot ai kin yo ya kata ka tin mentoi ka bakide ban yo nak benta jong ka jing up jing ni stay barok chi sngi mahanta la poi hadu kat no bajie chu la poi cha ar bajie duna tengi la type ni up stay jaka ban kin wan sta cha jaka ban pentre baklam pentre kilit chawai kat kum jing khat chunga imat ba de naka jingle jong mak chnong namar ba uyalam sata ki jika gi bladep tre sa jika gi mom patre uklam yalam Habayai beteng ya ka jinglum khubor halok election Shaki Autonomous District Council ke ban selong shen ngilayo banyakran bad President ka Hill State People's Democratic Party uba KP pangyang ban tip halok kinongrem ba ka seng HSPDP kalapan kre akabe day bad kanik election bad katu kat nikimat ki belakta ai ke imlang ka salang bad ka jaj ban riau ha ka jela tunginya sngap halok kanik khubor HSPDP marway laro pajba au ai ka mandate ni kwa basan syar marway henry bunsin ni ayak daga fractured mandi kaba kiba bun teliki parti ki ayak jingjo te hinlek playu shu ba wat BJP haga jingilam jong modi ui bro shrindia ban banaba kin syar marway ka parliament kin yo marway ka majority at the end of the day uha bandon khalai ka saw ka san liki parti ke india block ong ba ki parti kumjungi ka congress tang marway kin syar ke india ong maki ni ong mangi kaba kut ki habdon arpulai teliki parti kiba haga kerteng jong kata ka spirit of alliance fi ngangej bagani ka spirit of alliance lalai ka party he na ka party redu imat gre ka needs bagare ban longumta pila ban page ya ka jingakran bapura ha ka YouTube channel jong ka DD News Meghalaya mentapat ngi page ya ka jinglong jiman ka sin beneng hatura ka jing khriat ka long khat riu degree celsius bat ka jing shet ka long arpulai degree celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi ka long nyopsan na ka shispa aba pai pat shnong ba shlong ka jing khat ka long sau point nyo degree celsius bat ka jing shit ka long khat san point pra degree celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi ka long prapo na ka shispa kat ba hajwai pat ka jing khat ka long khat wei degree celsius bat ka jing shit ka long khat nyo degree celsius ka jing sngam ka hau menta ka sngi ka long prapulai na ka shispa kasun beneng kan rang hatura bat hajwai kat bahan nong ba shlong pat kala bandon ka jing hap slap bat ka jing dum lo khandau ka ba malu mala ki kat tu kat ne ki jaka
Tada ketugi kubong ila point nak sebakut jung ketuk kubor jung mentaka janmit hadu manusia pelasai sengi hago juga po kubleshiboni pi baro. Thank you so much everyone. Security forces arrest 8 cadres from different militant groups in Manipur, seize arms and ammunition.